number 334. 334. Ko hynmen ko para, kane ka long ka sngi kaba dap da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Kane ka long ka sngi thohdieng bad nyngkong jong une u bnai. Kane ka long ka sngi, une u long u bnai ha kaba ngi leh burom kyrpang ïa ka Maria Bei Suki. Naduh mynta ka sngi ngin sdang ban duwai sha lyndet ïa ka jingduwai Rosary. Bad mynta ka sngi ruh ngi kynmaw ïa u Joseph Bakhuid u nongtrei. Bad ngin nang duwai ruh na ka bynta ka jingïaid ka jingkyrkhu ha la jong ngi iwei pa iwei. Khamtam eh ngin nang aiti ïa baroh ki nongtrei. Ngin nang aiti ïa baroh ki nongtrei sorkar, ki nonghikai, ki nongrep, ïa baroh ki briew ki shim bynta ïa ki kynja jingtrei ban pynbiang ïa ki ïing ki sem, ïa ka ri, ïa ka pyrthei baroh. Bad ngin nang kyrpad ïa U Trai ba un nang isynei ïa baroh, un nang isynei ïa ka pyrthei ba ngin dup laitluid na ka jingpang, na ka jingshitom baroh. Da kaba aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi sha U Trai, ngin nang shim bynta ïa baroh ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin nang sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ïa ki por ba ngi la kheiñ sting ïa ki kamram jong ngi, ïa ki jingkitkhlieh jong ngi, ïa ki por ba ngi la leh beit ïa ki briew, lehse kiba kam pop ïa ngi, lehse ki nongtrei, ki nongpynlah. Lehse ngi la leh beit ïa la ka kamram jong ngi, lehse ngim shym la kitkhlieh ïa la ka kamram jong ngi kaba U Trai U Blei u la pynkam. To ngin nang pan map na ka bynta ki por baroh kiba ngim shym la ñiew burom ïa kiwei, ïa ki nongtrei, ki nongpynlah, ki nongrep, ki nongtrei sorkar, ïa ki nonghikai, ïa ki nongtrei jong U Blei. To ngin nang sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki por ba ngi la kren beit ïa kiwei, na ka bynta ki por ngi la leh beit ïa kiwei, na ka bynta ki por ba ngi la tohmet ïa kiwei da ka ktien ka thylliej, da ka jingleh jingkam, na ka bynta ki por ba ngim shym la kitkhlieh ïa la ka kamram jong ngi. Ba ngin nang pan map ba U Jisu un nang isynei ïa ngi ha kane ka sngi ba dap da ka jingisynei ka jingaiei jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ki pop jong ngi. Isynei lem ïa ngi na ka bynta ki lait ki lait. Ai U Joseph Bakhuid, pynang ïasaid na ka bynta jong ngi, ba ngi ruh ngin long kiba trei sheptieng. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ha bneng ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei uba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. To ngin ïa duwai. To ngin duwai na ka bynta ka jingthmu shimet shimet jong ngi. Kiba kyrpad ïa ka jingthmu na ka bynta kiba pang kiba shitom, kiba thiah pang ha hospital, kiba tlot ha ka met ka phad, kiba ngop ha ka pop ka sam, kiba kynmaw baroh ïa kiba ïeit ba poi kiba dang khnang. Ïa ki nongtrei baroh, ki nongtrei jong ka ri jong ngi, baroh ki jait jingtrei. Naduh ki kam barit haduh ki kam bakhraw, naduh ki jingtrei barit shaduh ki jingtrei kaba kham heh kyrdan. Ai Trai na kyrkhu kyrkhu, u nang pynshlei lyngba ka jingïasalem, jingïasalem jong u Joseph Bakhuid u nongtrei. Ai Jisu nang pynshlei ïa baroh ki kam ki jam, baroh ki jingtrei jong ngi. Ai Trai nang kyrkhu kyrdoh ïa ka pyrthei baroh. Ko Pa, me la aiti ïa u Jisu u nongpynim jong ngi ha ka jingsumar sukher jong u Joseph Bakhuid u nongtrei. Da ka jingïarap jong ka jingduwai jong u, ai ba ka balang jong me kan nang ïai shakri ïa u Kynrad jong nga, u Jisu Khrist. Ma u uba im bad synshar bad me lem bad u Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong 9, ka 11 haduh 20. U Saulus u la kyrteng bynriew khit shi khit ban pynïap ïa ki synran jong U Trai. U la leit sha u Lyngdoh Rangbah bad u la pan shithi ai bor ban lad sha ka synagog jong ki Jiw kiba ha Damaskus, ba lada u lap kino kino ki nongbud ïa ka lynti U Trai, un kem ïa ki bad shynrang bad kynthei bad un rim ïa ki sha Jerusalem. Ha ka lynti sha Damaskus, haba u la jan poi ha nongbah, la thaba kynsan kynsan ka jingshai na suiñbneng sawdong jong u. U la kyllon ha madan bad u la ïohsngew ka sur kaba ong ha u, "Ko Saulus, Saulus, balei me pynshitom beit ïa nga?" "Me dei uei, ko Trai?" u kylli. "Nga long U Jisu ïa uba me pynshitom beit," kata ka sur ka la ong. Hynrei ïeng jot bad khie leit sha ka nongbah, bad hangta yn shet u agu ïa lade hangtei. Ki rangbah kiba la ryngkat bad u Saulus ki la sangeh khlem kren pat shi kynti. Ki la ïohsngew ïa ka sur, hynrei kim shu ïohi ïa no ïa no. U Saulus u la khie ïeng ha khyndew, bad haba u la khlieh ïa la ki khmat, um ïohi ei ei. Kumta ki la shu pyn ïa u bad ki la ïalam ïa u sha Damaskus. Lai sngi um shym lah ban ïohi bad um shym bang, um shym leh ei ei. La don uwei u synran ha Damaskus uba kyrteng u Ananias. U la ïohi paw bad U Trai u la ong ha u, Ko Ananias. Nga don hangne, ko Kynrad, u la kylli. U Trai u la ong ha u, To pynkhreh ban leit sha ka surok babit, bad to kylli ha ïing u Judas ïa uwei u briew uba na Tarsus, uba kyrteng u Saulus. U dang duwai bad u la ïohi paw ban wan rung uwei u briew uba kyrteng u Ananias, bad ba u buh ïa la ki kti halor jong u, khnang ba un dup ki mathiah. U Ananias u la jubab, Ko Kynrad, bun ki briew ki la ïathuh ha nga shaphang une u briew, shaphang ki jingleh beiñ jong u ïa ki briew jong me kiba ha Jerusalem. Bad u la wan sha Damaskus da ka bor ba u la ïoh na ki rangbah lyngdoh ban kem ïa kito baroh kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me. U Trai u la ong ha u, Khie leit, namar nga la jied ïa u ban shakri ïa nga, ban pynbna ïa ka kyrteng jong nga ha ki Jentil bad ki syiem bad ha ki paid Israel. Nga hi ngan sa pyni ha u katno u dei ban shah shitom na ka bynta jong nga. Kumta u Ananias u la leit, u la rung hapoh ïing bad u la buh ïa la ki kti halor u Saulus. Ko Saulus, ko para, u la ong. U Trai u la phah ïa nga, u Jisu hi uba la paw ha phi ha lynti katba phi dang wan shane. U la phah ïa nga ba phin dup ki mathiah bad phin dup dap da U Mynsiem Bakhuid. Mar kumta, kaba kum ka khñiot dohkha ka la hap na ki khmat jong u Saulus bad u la lah ban ki mathiah. U la ïeng bad u la ïoh baptisma, ynda u la dep bam u la khlaiñ biang. U Saulus u la sah katto katne sngi bad ki synran ha Damaskus. Shisyndon u la leit sha ki synagog bad u la sdang ban ïalap shaphang u Jisu, u long u Khun U Blei, u la ong. Ka ktien U Trai. Sngewnguh ïa U Blei. Salm 117, nambar 312. Salm 117, nambar 312. Leit sha ba bun pyrthei, Alleluia. To ïalam gospel ha ki jati baroh. Ïaroh ïa U Trai, phi ki bynriew baroh, to rai pynlong burom. Alleluia. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Mathaios 13:54 haduh 58. Bad u la leit phai sha ka shnong la jong. U la hikai ha ka synagog jong ki. Bad kiba la ïohsngew ïa u ki la sngew lyngngoh. Naei u la ïoh kat kane ka jingstad bad ka bor leh kam palat? Ki la kylli. Hato um dei u khun jong u mistri dien? Hato um dei u khun ka Maria, shipara bad u Jakob, u Joseph, u Simon bad u Judas? Hato ki para kynthei jong u kim shong hangne? Naei u ïoh kat kane baroh? Te kumta ki la kyntait ïa u. U Jisu u la ong ha ki, u nongïathuhlypa u ïoh burom kylleng sawdong, lait tang ka shnong, ha shnong la jong, bad hapdeng la ki kur ki jait. Um shym la leh bun ki kam palat hangta namar ka jingbymngeit jong ki. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ha me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi rakhe ïa ka sngi burom Joseph Bakhuid u Nongtrei. Ka Balang kan ïa burom ïa kino kino ki jingtrei, lada dei ki kam jingtrei kaba rit, lada dei ki jingtrei kaba pynïoh ïa ngi ïa ka bainong kaba kheiñ. Ka Balang ka hikai ïa ngi, ngi dei ban ïa burom baroh ki jait jingtrei. Bad ha kajuh ka por mynta ka sngi, ka long ruh ka sngi thohdieng ba nyngkong jong une u bnai. Naduh hyndai hyndai ngi don kane ka jingmlien, ka jingriewblei ban duwai kyrpang bad shim bynta Mass Bakhuid ha ka sngi thohdieng ba nyngkong jong man u bnai. Namar ngi tip ba man la ka sngi thohdieng bakhuid ka long ka sngi kaba dap da ka jingaiei, kaba dap da ka jingkyrkhu ka jong U Blei, kaba dap da ka jingïeit ka jong U Blei. Ba don bun ki rukom duwai ha kane ka sngi thohdieng bakhuid ba nyngkong jong, sngi thohdieng ba nyngkong jong man u bnai. Don ruh kiba buh jingthmu, ba don ruh kiba shim bynta ïa ka novena, da kaba shim bynta khyndai tylli ki sngi thohdieng ba nyngkong lynter ban ïoh jingkyrkhu ka jingaiei. Bad ha kawei pat ka bynta ka la kaba kongsan, une u long u bnai jong ka jingriewblei ïa ka Maria Theisotti. Bad ngi baroh ngi da kynmaw ba U Trai u kham sngewtynnat bad sngewsih ïa baroh kiba leh burom ïa ka kmie la jong. Te naduh mynta ka sngi ngin sdang ban duwai ka jingduwai Rosary ha ka ïing ka sem jong ngi, kham shitrhem, kham riewblei ryngkat bad ki khun ki kti ki jong ngi. Kaba mut ko hynmen ko para, une u long u bnai ba la dap da ka jingaiei bad ka jingkyrkhu. Bad haba ngi phai sha ka jingpule mynta ka sngi, ngi dang ïasngew na ka jingpule ba nyngkong shaphang ka jingkylla kaba mut jong u Paulus. Na Saulus sha Paulus. Sha ka jinglong ba lehbeiñ ïa ki Khristan, sha ka kyrteng ba ïada ïa ka niam Khristan, bad ba ïalap ïa ka khubor babha shaphang U Jisu. Haduh katno U Jisu u lah ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Haba uno uno u briew ba sdang ban treikam bad U Trai, U Trai un shim dih pura ïa ngi. Bad ngi dang ïohsngew ruh katba u Saulus u dang leh jingleh da kaba mut ban leh beiñ ïa ki Khristan ha Damaskus, ha lynti u Jisu u la wan ïakynduh ïa u. U la pynkyllon ïa u naduh u kulai. Bad nangta u Jisu u la pynsawa ha u, Ko Saulus, Saulus, balei me leh beiñ ïa nga? Balei me leh beiñ ïa nga? Ko hynmen ko para, da ka jingshisha u Saulus um shym la leh beiñ ïa u Jisu ha ka jingsngewthuh jong u. U la leh beiñ ïa no? U la leh beiñ ïa ki nongbur jong u Khrist. U la leh beiñ ïa ki bangeit. Haba u la leh beiñ ïa ki bangeit, mano ba sngewbang? Ba dei u Jisu. Baroh ki bangeit jong u Khrist, baroh ki khun jong u Jisu, ki long ki nongbur jong u. Baroh ki bangeit ki long ki nongbur jong u Jisu. Kaba mut, haba ngi sdang ban bud ïa u Jisu, haba ngi ïoh baptisma, haba ngi pdiang ïa u Jisu, ngi dang ïoh aïu? Ngi dang ïoh jinglong ba pura jong u Jisu ha ka jingim. Na kata ka daw u Jisu u kylli, Ko Saulus, Saulus, balei me leh beiñ ïa nga? Haba ngi leh beiñ ïa ki hynmen ki para, haba ngi leh beiñ ïa ki khun ki kti, haba ngi leh beiñ ïa kino kino ki briew da ka ktien ka thylliej ne da ki kam, ngi leh beiñ ïa u Jisu. Lada ngi leh beiñ ïa kino kino ki nongtrei, nongïarap jong ngi, teng teng ki don ki briew kiba leh beiñ ïa ki nongtrei. Ki don kiba leh beiñ ïa ki shakri jong ki, ki pynlong ïa ki shakri thik, bad ki dei ban kohnguh kat kaba ki ong. Don ki ïing ki sem ki buh ïa ki khynnah ban ïarap ïa ki, hynrei ki leh beiñ ïa ki katba ki mon da ka ktien jong ki. Ki don ki ïing ki sem kiba leh beiñ ïa ki shakri, ïa ki khynnah ba sah bad ki, da ka ktien jong ki, da ki kam jong ki. Ki kheiñ ïa ki kum mrad. Ko hynmen ko para, haba ngi leh beiñ ïano ïano, ngi dei ban sngewthuh ngi leh beiñ ïa u Khrist. Ngi dang ïohsngew ha ki kot khubor, ki briew wat ki pynmong ruh ïa ka met ka phad jong ki khynnah. Ki don kiba leh beiñ ïa ki khynnah, don kiba leh beiñ ïa kiba tlot, namar kim sngewtynnat ïa ki. Don ki briew kiba tharai sniew ïa kiwei, ki don kiba pynjah burom ïa kiwei da kaba phah ïa bun jait ki message ha ki WhatsApp kumta ter ter. Ban leh beiñ, baroh ki kam kiba ngi leh pyrshah ïano ïano ka long ka jingleh beiñ ïa u Khrist. Te na kata ka daw ngi dei ban husiar bha ha ka jingim ka jong ngi ba ngin ym kren beiñ. Na kata ka daw u Jisu u ong, wat nym leh beiñ ïa kine ki baria jong nga. Haba ngi leh beiñ, u Jisu u la ong kumno? Dei ban teh ïa u mawtylliat ha u ryndang jong ki bad ban bret noh ïa ki sha ka jingjylliew jong ka duriaw. Haba ngi leh beiñ ïano ïano, mano ba la sngewbang? U Jisu Khrist. Na kata ka daw kane ka ktien U Blei ka dei ban pynkyndit ïa ngi baroh ba ngin husiar bha, ba ngin ym long ka daw ban pynmong ïano ïano, ba ngin ym long ka daw ban pynsngewsih ïano ïano, ba ngin ym long ka daw ban pynjah burom ïano ïano da kano kano ka kam, da kano kano ka ktien. Lada ngi thrang ban poi sha bneng, ngi dei ban husiar. Ïa kane ngi la ïohsngew ruh ha ka gospel. Ki nongshong shnong ha Nasareth kim shym la lah ban pdiang ïa u Jisu tang kawei ka, namar tang kawei ka daw, ka daw aïu? U Jisu u long u khun jong u mistri dieng. Namar ba u Jisu u long u khun jong u mistri dieng, ki la ong kumno? Ka bor ka iktiar aïu ba une u briew u la ïoh? Ngi tip ïa ki ïing ki sem jong u, ngi tip ïa ki hynmen ki para jong u, ngi ithuh bha ïa ka kmie jong u. Mynta pat u wan ban kren stad ïa ngi. Kumno ngi lah ban pdiang? Bun sien ko hynmen ko para, namar ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi kaba ngi la mlien naduh mynno mynno, ka khang lad ïa ngi ban ïoh pdiang ïa ka jingai bad ka jingkyrkhu jong u Jisu. Bun sien ngi pynduh lad ïa ka jingaiei, ngi pynduh lad ïa ka jingkyrkhu namar ba ngi ïoh barabor ha ka jingmlien ba mynshuwa jong ngi. Na kaba ngi ïohsngew, na kaba ngi mlien ban leh, ngi pynïaid ïa ka jingim. Ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi, ngi dei ban long ba plie lad ban ïohi ïa ka bor bad ka burom jong U Blei man ka por. Ngi ïohsngew hangne, ki ong kumno, ki la kren beit kumno. Une u dei u kur jong u mistri dieng, kaba mut kin kordor shuh ïa u mistri dieng. Ki kordor ïa no? Ïa ki sahep ba trei ha ki office, ha ki kyrdan kiba heh. Ïa no ki kordor? Lada U Jisu u dei u kur jong u Prime Minister, hato ki kordor? Ko hynmen ko para, kane ka sngi burom jong u Joseph ba kut u nongtrei ka hikai ïa ngi ruh ba ngi hap ban nang ban burom ïa no ïa no. Teng teng ki don na pdeng jong ki, ki briew ki ong, o, ba dei namar u dei u khun jong uta u briew, um long shuh ban ïalam jingduwai, ban long shuh ban ïalam jingduwai, ban long shuh ban ïalam ka ktien U Blei. Ngi don bun jait ki jingbishar. Ngi bishar bymhok ïa ki briew. Haba ngi bishar bymhok ïa ki briew, kaei kaban sa jia? Ngin sa duh jingaiei bad ka jingkyrkhu na U Blei. Ka ktien U Blei ka ong kumno mynta ka sngi? Namar ka jingbymngeit jong kine ki nong Nasareth, U Jisu um shym la lah ban leh kano kano ka kam bylla hapdeng jong ki. Namar ka jingleh beiñ jong ngi, namar ka jingïabeiñ ïa kiwei, U Jisu um trei shuh ban kyrkhu ïa ngi. Ngi pynduh ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingaiei, namar ka jinglong jong ngi. Kane ka khanglad ïa ngi. Na kata ka daw, ko hynmen ko para, ngi dei ban nang ban ong, ko Jisu, map ïa ngi. Bun sien ha ka jingim ka jong ngi, ngi la leh beiñ bun ki briew. Ki briew kiba trei ha ryngkat bad ngi ha ka office, lehse ngi la leh beiñ namar u long peon. Lehse ngi la leh beiñ ki briew kiba kam poh ka kyrdan ha ka jingtrei. Ngim shym la ïai ryngkat bad ki. Lehse don ki briew ki bym leit ryngkat, lehse ki bym leit jngoh ïa ki ïing ki sem jong kiba duk patoi namar kim ïadei kyrdan shuh bad ki. Lehse haba phi wan jingïaseng bad ka jingduwai, phi sngewtynnat ban shong tang bad ki briew kiba phi sngew heh ka kyrdan. Wat hapoh ïing mane ruh lehse ngi leh beiñ, ngi leh shiliang. Ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi, to long ba ïeit ïa baroh. To long ba pdiang ïa baroh, to long ba pynïaid ryngkat ka kyrdan ïa baroh, namar U Jisu, namar U Jisu. U Jisu u la jied ban long u khun jong u mistri dieng, U Blei u la jied, ym dei u Joseph u la jied ïa U Jisu. U Blei u la jied ïa u Joseph, ki ïing ki sem jong u Joseph, ba un dup heh san ha ki ïing ki sem jong u. Bun sien ngi ïeng pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Don ki khynnah ruh kiba sngewsih namar la kha ïa nga da uta u pa. Lehse u pa u long ba sniew jinglong, ka kmie ka long sniew jinglong, hynrei U Blei u la jied. To ngin pdiang ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Khlem leh beiñ ïa no ïa no. To ngin sangeh shipor. Ai kyrpad ïa U Trai ban kyrkhu ïa ngi. Ba ngin dup ïeit ïa baroh. Ba ngin dup ïeit burom ïa baroh. Ba ngin dup khein kordor ïa baroh ki jait jingtrei. Namar ym don kino kino ki jingtrei ba pop. Baroh ki jingtrei ka long kaba kongsan. Ngi nang duwai na ka bynta baroh ki nongtrei. Baroh ki jait jingtrei ki briew ki leh. Naduh kiba rit haduh kiba khraw ki long kiba kongsan. Bad U Trai un nang kyrkhu ïa ki baroh. Bad ngi nang duwai na ka bynta kito ki briew bym don jingtrei ei ei. Lehse don ki khun samla ba la pule, hynrei ki wan jingtrei hynrei kim pat ïoh, don kiba duh jingkyrmen. Ngi nang aiti ïa baroh ki jinglong. Ngi nang duwai ba U Trai un nang kyrkhu. Ïa U Trai Jisu Khrist. Amen. Ko hynmen ko para, ngin nang ïeng bad ngin nang phah ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ai U Trai un nang pynkdang ïa ngi da ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei baroh, U Nongthaw kiba ngeit bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong ngi, U Trai jong ngi, Ïa uba la bun na u Mynsiem Bakhuid. Ïa uba la kha na ka Maria Blei Sotti. Ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna mynta ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la ñiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong shakhmat U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïaseng ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Nambar 368. 368. Shim ko Trai jingim jong nga, nga aiti lut ïa lade ha me. Shim baroh ki sngi jong nga, ba ngan wai ïa me. Shim ki jingim jong nga, ba ngan trei tang da jingngeit ïa me. Shim ki jingim jong nga, ngan mareh ïa me. Shim kane ka sur jong nga, ba ngan wai ïaroh tang ïa me. Shim ka mon kyrteng jong nga, ba ngan tip tang ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang ha U Blei U Kpa uba don bor baroh. Ko Trai, nga jingkñia na ka jong phi, na ka bynta ka jingïaroh kaba burom ka kyrteng jong me, ka jingmyntoi ïa ki balang jong me. Ko Pa, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka ïing ka sem Khristan jong me, da kaba pyrto bud ïa ka nuksa u Joseph Bakhuid u Nongtrei, ai ba ngin nang, ba ngin shakri ïa me shilynter da ka dohnud ba sngur. Ngi pan ïa kane lyngba u Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ko Pa ba don bor baroh bad ko Blei bymjukut, ka shong hok ba ngin ainguh ïa me man ka por bad man ka jaka, haba ngi leh burom ïa u Joseph Bakhuid u Nongtrei, u mistri dih, u kpa nongsumar jong u khun jong me. Namar ba u long u briew bahok, u shakri bastad bad uba kohnguh, me la pynlong ïa u u khlieh ka ïing ka sem jong me. Da ka jingïeit kum u tnat, u la rieh ïa ka Maria, ka kmie theisotti u Jisu. Da ka jingïeit kum u kpa, u la sumar ïa u khun jong me, ba la pun ka Maria da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Ngi shad kmen ïa ka jingïaineh skhem jong u, ban ïasoh bad ïangeh lem bad ki riewkhuid, ban ïaroh ïa me. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, men pyrthei samla da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna. To Trai U Blei sha jrong. Hosanna. Bad ka jingri Blei, ngi nang kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban pynhiar halor jong ngi ha ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Ai nang pynshlei ïa ngi baroh ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ. Ngi nang pynkyntang ïa kiba phah kiba shitom bad u pynkhuid ïa ki. Ngi nang pynkyntang ïa ki briew kiba lyngkha mynsiem, kiba sngewsih, kiba sngew marwei, kiba sngew khuslai ha la bun kiei kiei baroh. Ngi nang aiti ruh kyrpad na ka bynta ki nongtrei baroh jong ka ri jong ngi, naduh ki jingtrei barit shaduh ki jingtrei kiba khraw. Ai baroh kin nang ïap ïeit, kin nang leh burom ban ïoh burom ïa baroh ki nongtrei. Ngi nang duwai na ka bynta ki khun samla, ki rangbah, ki bym don jingtrei ba ïeit, ai Trai nang pynïoh ha ki ïa ka kam. Ngi nang duwai ruh kyrpad na ka bynta ki khun samla, wat haba ki la heh ki ryngkat, kim pat ïoh ki partner ha ka jingim. Don bun ki khun samla kiba angnud, kiba sngewsih. Ba U Trai nang pynshlei ïa ki baroh ba kin ïoh ïa ki partner lyngba ka jingpynïaid jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi nang duwai ïa kiba pang, khamtam eh na ka daw jong coronavirus. Ngi nang aiti ïa ka pyrthei, ïa ka ri jong ngi, ïa ka thaiñ jong ngi, khamtam eh ka Khasi Hills. Ngi nang duwai ïa ka pyrthei baroh ba ngin ym lait kloi na kane ka por jong ka jingpang, ba ngin ym sdang ban pynïaid kylluid ïa U Trai ha ka ïing ka tam ka jong ngi. Trai ko Hynmen kaba ïeit, duwai na ka bynta, duwai na ka bynta ki bah mynsiem ba la khlad. Ai U Trai u nang pynïoh kloi ïa ki ïa ka jingkyrkhu bymjukut. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymme jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la phai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leit bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka snam bad ka dor jong U Khrist sa ïakhuid ïa ngi, pynkhuid pynkhiah ïa ngi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynnah ïa ka jingïap jong me ko Trai, ngi pynah ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men nang wan, haduh ba men nang pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngin tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh beit namar me la ñiew ïa ngi kiba beit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa jong ngi, Father Anselm, administrator jong ka diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh. Ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta ha ka jingim bymjukut, bad ban ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngin nang duwai na ka bynta baroh ki briew, na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, kaba phi la kyrpad ban duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid, na ka kynmaw ïa baroh ki jingthmu jong ngi. Ngin nang duwai na ka bynta ki migrant labourers ha kine ki por jong ka lockdown, don bun ki briew ki la duh ïa ka jingtrei, ki nang palat, don bun kiba kylla duk namar ym don jingtrei, ym don kam. Ai Jisu, ngi nang kyrkhu ïa ki baroh. Ai Jisu, ngi nang kyrkhu ïa baroh ki briew ba ym don kano kano ka lad ban ïoh pisa ka tyngka. Don kiba la shah lehbeiñ da ki briew, da ki rista, da ki briew ba don bor. Ngi nang duwai ïa kiba pang kiba shitom, ai U Trai nang kyrkhu. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpat, na ka jingshitom, na ka coronavirus, ha ka jingsbun jong ngi, to ai jingsuk jingsai ha ka sngi jong ngi. Namar ba ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ha kmie, u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie, ba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la kot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ym shym hok ban long ruh hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien bad u mynsiem jong nga un sakhi ïa me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me naduh kaba naduh. Namar kane ka sngi kaba dap da ka jingkyrkhu. Ha kane ka sngi ka dei ba nyngkong jong une u bnai. Ngi aiti ïa me ha ka jingangnud ka jong ngi. Men nang isynei ïa ngi. Men nang pyndap jong ïa ka dohnud ka jong ngi da ka jingim ka jong ngi. Men nang kyrkhu kyrdoh ïa ka jingthmu baroh kaba ngi buh ha khmat jong me ha kane ka sngi ka dei ba nyngkong. Man ka por ngi shu ïoh ban leit mass, hynrei mynta ngin ïoh shuh Trai. Ko Trai, nga ai khuid ïa ngi kloi na kane ka jingshitom, ka jingpang, ka jingeh baroh. Ha kane ka sngi burom jong u Joseph bakhuid la nang trei, ngi nang wanrah ha khmat jong me ïa baroh ki briew, ki briew kiba shitom mynta. Ki nongtrei baroh. Ngi aiti ïa ki nongtrei sorkar, ki nongïalam jong ka ri jong ngi, ïa ki doktor, ïa ki nurse, ïa baroh ki nongtrei kiba trei shitom miet bad sngi ban ïada ïa ki briew na ka jingpang, na ka jingïap. Kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Kyrkhu kyrdoh ko Trai ïa baroh kiba trei shitom ban pynbiang ïa ka ri jong ngi, pynbiang ïa ka bar ka ri, ïa ki nongtrei baroh. Ïa baroh kiba don hapdeng bun jait ki jingtrei, ngi aiti ïa ki, kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Khamtam eh ko Jisu ngi duwai naduh une u bnai, ai ba ngin ïoh kam ri ba dei shuh shuh ïa ka kmie ba ïeit. Ko Jisu ïarap ïa ngi baroh ban shim bynta, ban shim khia ïa ka jingduwai rosary. Ba ngin long kiba ïeit shisha ïa ka kmie lyngba ka jingïasaid lem jong ka. Ai ba ngin nang ïaid tuid na baroh ka jingpang, baroh ka jingpang, baroh ka jingshitom. Ko Jisu, ngi aiti ïa baroh kine ki jingthmu jong ngi. Ryngkat bad kine ki jingthmu, ngi duwai ko Jisu ban ïeit ban burom ïa me ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ko hynmen ko para, ngin nang shim ïa ka sla 46 na ka lynti lade, bad ngin nang duwai ïa ka jingduwai pynbiang na ka sha ka dohnud ka bynta ko Jisu. Ai, ko Jisu ba dap da ka jingisynei, un nang kyrkhu, un nang pynshai ïa ngi baroh ha kane ka sngi Dohlieh bakhuid. Sngewthuh ïa ka ïing ka jong ngi. Ko Jisu ba thiang tam, ko Nongsngewbha ïa ka jaitbynriew, to khmih ïa ngi kiba dep kyrhuh da kaba sngewrit ha kaba ka duwai jong me. Ngi dei ki jong me bad ngi mon ruh ban long ki jong me. Te khnang ba ngin lah ban ïasngewthuh kam skhem bad me, ha khmih uwei pa uwei na ngi u aiti ïa lade mynta ha ka dohnud bakhuid tam jong me. Bun shisha ki bym ju tip ïa me mynno mynno. Bun ruh kiba la kyntait noh ïa me da kaba ñiewbeit ïa ki hukum jong me. To isynei ïa ki baroh, ko Jisu ba sngewthuh, bad to khring ïa ki sha ka dohnud jong me. A Trai ba long sngem, ym tang ha ki ri ngeit kiba ym shym la kynriah noh ïa me mynno mynno, hynrei ha ki khun jong ruh kiba la ïehnoh ïa me. To ai bor ha ki ban wan phai sha ki bynta, ïoh ba ha ka jingjar bad ka tnat kin shitom bad kin kot beit. To long sngem ha kita ruh kiba la ngat ha ka jingbakla, lane kiba la ïakhlad noh na me, namar ba kim ïaleh jingmut. Bad to khot ïa ki ba kin wan sha ka jaka ri ka jingshisha bad sha kajuh ka jingïeit, khnang ba ngin ïalong kawei ka sem langbrot bad uwei u nongap. To ai, ko Trai, ha ka balang jong me ïa ka jinglaitluid ba shisha ba khlem jynjar ei ei. To ai ruh ka jingsuk bad ka jingïapeit ha ki ri baroh. To ai ba ha ka pyrthei baroh kawei kan sawa kane kawei ka ktien, ka jingïaroh ha ka dohnud Blei, da kaba ngi la ïoh ka jingim, ka nam bad ka burom kin long ha ka junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa uba ha bneng, ai ba ka jingduwai u shakri jong me u Joseph kan pynïoh na ka bynta jong ngi ïa ka jingïada jong u Khun jong me bad ka kmie jong u ha ka jingim bad ha ka jingïap. Ngi pan ïa kane lyngba u juh u Jisu u Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong ka jingmihpat jong u Khrist. Haleluia, haleluia. Ngi sngewthuh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Namba 80.